Kinong yalam juga khnam haka janmi jengka lai tarik leber al-hajar al-pusan kilalit banya kendu ikinong trei ha sekretariat kibala shab wengkam no mental arbna AA. Habai kran bakila pathai khubor u presiden ka khnam ba Thomas Pasa ula ong ba nakalyang kaseng kawan bandon bentalang ban ai ka jing kershane ki hakane ka jing ki. Ula ong ba kani kamde ka kunhun bandingkong ban penlong ya ka jing ki namar basha wengkam no wat hadin bakila ai ka jing shakri da ki postnam. Kani kamde ke jing pakala jong ki ula ong katkum ke jing sngu thu jong u kila weng ya ki banthung de ki weipan ka SAD kadang don kame ki henrei ki le ya kani banthung de ki bathamai shu ula banrap da ka ba ong baka sarkar ka de ban perkhat ya ki namar kila aya ka jing shakri de ki postnam ula bu jing kli de ka ba ong hatu kani ke jing sha be kam na ka por kamde ke jing pakala jong ka sarkar Kalian kajang yiru kong kaseng hadin bang ilayo jengtip bagi ini ki paradok ki persnam ki ladan hang ni apa maran malki banyak ki ang mentara jing sabe kam go jongki ko mangila yo il bagi la ko bon ngilawan ban ya selok bagi man amin sim ki te hadin pada ngindala yo ya kana bat ki ngitip bagi de ki bateri boka SAD department bad kidan ko balai pau tam lai pau duna kila syaweng no yang kam ko joki kebala dan gila tri la spusnam dan spusnam tam dan spusnam duna abang i kene ka jingjia na khwa ban perkamau ya pai ba sunsal kani kam de ka kenhun ka benengkong ka ban mi syakmat banyaki namar bagila syabe kam laki babun tili ki kenhun ki lawan kum de banyaki ban pen pau ka ta ka saudiau ba ka sokar ka be no iki hadin baki la syakri ka sokar spusnam kharasnam prasnam terter to menta ngida sengap ikan ke isu joki hoi kidai kiba kinok casual temporary kamdan kajing penskam wat lada kila trish post namru te henry kajing kali kami manu bakla kini kiba tri temporary kiba syakri ya sarkar si post nam kharas nam post nam duna post nam tam ne bakla ke government ka point ko benengkong ke kembang sultu mangila wengkam yakini ban accommodate yakiwai pada ki bandung thamai kabamut ya ka service jongki dang don kam ka SAD department ka don kam ya ka service jongki sweeper ki joki da don kam henry ke ik bakile ki weng no ikini ki barem ban thep no iki bathamai ban punci sai gani uba penya ikini Lalu pilih wat nang tidak po SAD department kalau ki khon bahing bahasa meruk kita. Tak kamu katakan kan long no silang no. Pi kalau kau pamiham. Te kawai kapa let's say kapa bun bah ki bot jengkeli kini kawai. Kam tang pai ba sunan sa. Wang na kira aktif te ki bateri casual. Kita syak be no. Dengan bot tang ini we jengkeli kan oi ya ki perdok persam jongi. Lada menta ka kenti. Lada ka sarkar ka khot ban rungkam yanu ru haka post casual barok kin apply kan OIP kinum perkhat ra kan syabe adin sipof nem dala no syabe kim perkhat amar ka jing hiran kata kayo kami ojang bajala barok kin apply wat gi batrum gi bakdok ti makir kin apply kan OIP te ya kan ka proses barok bawan rak kin jing ram manu ba bakla kata ka udak cikli be ba haka jing so ko jongi kade ka failure jong ka recruitment procedure jong government hakapor ba kini ba yaki ang nile si hakapor ba kinang kam khana kam samla kila wantri ke sarkar ka khot yaki ban wantri haka trat sarkar haka ta ka post casual ne temporary kar badai kila trish pras nem shipos nem tam kila ayai kata ka sekri ka joki te habung yung temporary di ban define king kamot yu shipon ong no lai banai sisnem to dang bian si posnem kamut yu tak temporary po si posnem tonton jumut kai ku mangila lam mangilai lembaki RTI ki babon la bon teligi sinem ki post sarkar la song thai wei u regular employee la kanong no sarkar katu ka post ko song thai no ka ja no to ka post kim jukar advertisement show bat kile ko no sarkar ka tap da kini ki temporary pada pi ka tap kini temporary pada bat lo ong ku bang ong amle haka jing hiran ong pi da yo barok ba play lun te ngai ngas kutu ba ka dei ka failure jong ka recruitment procedure jong sarkar hi nakali nga jongi ko at pa ngale la ka sarkar
ka don ni kata ka jing tu ban be no ya kinu ginong tere hadin post stem ka balai pi ai kam pada no kau what I can like di koi dong hayo belar ni katai mentah ka jing ka di kai pi hadin bakil adon arut kikon laingut kikon ka jingkit ka lakya pi be no to ka por Tekani kalau ke bumi hap, nomor kah kerja sotu ke jongi mesti kadi gini. Ke an ke bak klan tam maka percaya berok kau kadi ke jing ke an jong ke jing itu bilang. Para beri so kata. Bah kamdon ke an ke bak klan ban dia kata. Tak tahu ye kini ru. Bah ke sorkar ke dekimat perkat. Haba kila syakri te baru si kata. Te kembang ilap lembaga jing kerem ki bah ke sorkar ke weng ye ki halo ke weng nongrem bamdon pisah. Bah finance department kamdon pisah syu. Tengah boy we jing kali. Jin ba ka sarkar kanum pulut put ka pisa jong pan ba haki festival ba bon atrai kini kinum syabe kam markim don kami bani ki ang ne te menta ka priority jong government pi ngihap so ka sarkar ka sim khiai kane ka sim khiai ki festival daki ho klur pulut ki festival menta kini ki kindet lai pungut duna ki ba peli la weng no nakaleng jong ngiwan nakata ka mensim orang parabri takadaw yung ba ka jing tam yung buriw lani yaka buriw abag buriw ki yakhi nakabentaw ko jung ko na ajing san ki nong hab bay ban ajing san te ladang im ajing san kum kata kham kan mon toy kam don jumut yo te nakatadaw ka jikerpat nakaleng jung yaka sarkar hi bahkan persang ban buat kilenti kilat kilenti kono ban pensngap yaka jing sokhya jung kini Amarung bangan ong bidang solusi ki statistics ki ogani ki ba syabe kam kum ni em ki ba buntam di hameng halia nakapor syabe gitu teng kini la syabe kam mi hap te nak daw kumbang ila dawa nak nadu sinami balam kam chwa baka sarkar di bonwan ra no ya ka employment policy ka wai wanra ya ka employment policy ka ba syai ka ba ha kadang ba kini ki jingja kinum jia syu no ba kam bat kiba kino gibro giba tere ka kibdon kam wan ya khi no humne te kani kadai no pi kajing trat kajing duna kajing bakala na kaleng ka jong sarkar baka sarkar kamla ban ong banchu saikti em kini temporary te ngin le kumno em kamla banchu long normal ban kren kita kintin giba su sting ba kajing mut mla ra nomor kadai makai lo khan ban ai kam na takada no pi kadai ka recruitment procedure jong sarkar bat kijing bakalam de dengan LCD ba bodo no pingana boy jing kali yo ba bakin song ban pusan menolak julam ba la jukhot advertisement di kipus ki balai assembly menolak jukhot menjudan bakhot advertisement di kipus ki balai hati assembly kibro jong no ki basong the kibro jogi long han judang itip dia kata don kam syuk ban pinsai ba tim yung itim bat ka sarkar katem habia bon department kile kum ta takada kawan kan ke hiran kum ni tadau don kam ba ka sarkar kum wan suban biang wan ra no ka employment policy ka basai kedar kadang ba kan don kita kalinti ka bakhoi kalinti ka basuba ba nginya tap kam kentang ya wai na ngasong thui ko mo ong hang ni ka juk ba ya kedu kam ni susi banyak sejauh bah kajing tap kam sarkar don teng ki long hain ndong kapus apply kini kapus lingin tap pi hang ta ma ki boduk ki jinjar lek no hab saking te habia lek biam morum lai te don pada ki ong temporary na kumno na te ki jubak kumno ki rung satang ka clear sa pun scam pi hadian hanin hari sepuluh ka clear isa mat no macam dia kata kadang ni nak lek jongi kelum jingar tien ka failure jong sarkar bat ka sarkar ka di ban rectify kini ka Namdan kam mani kendo namar nga apasyang mani kendo mentaki undon session kani katai gidaw ibon tem nilai namar nang ni sakmat akalong kom ni ngihapti ya baro kom tukam te po LCD natang ni saya lat kai balai yo tang ki brio jong tau bari in charge ki balai ki lok jong ki khon jong yo bahing masam yo lo balai ki ni chabe te kani kam ni hap na kala jong ki mentana kala ai ma jong ni ka jinga ki ba kini kenduk ya minister le kenduk pan yo kadang kalinti ba habukut ipak dengan orang pi karai ka jongki hi ba ka ka senjam ki ba kinsim nang ne sakmat nakalen ka jongi hi ni wan ai mensim ki bangi khmil inti ba kani ka jingkut ka jingnam ka jing sosi ka jongki kan ja na kan kut na kai sti ngam bakala sau sti tam ki lai ki la dan ki amali ki so khia la de ban ra ku ga 0 hour
habak assembly banyak tai banyak theory kan ni ka benta jong kini ki bala syabe no nang kini po sekretariat di hendai ka bang kumangaban ngaman ya ba kamit kalau ngaba krian bat ki kambon gidi ki long kami di ngim kwa ba kan dong ka jing sakta pada ko alo ka ko kya di suai jumut tang na mentaka jing ba ka jong ki ba lesi ka por bandang ya ki karang don naman ba ko mapau hi menta session kini posnim don masngap dai ki num don bawan don masngap dai ya kani ka jing ya ki ka joki yo lesi ka penduk nong ya ki kumba kawi ka bentaru ba hang ni ki hapsiu ya ka bai pendon kam ni ka jaka di kidai ki bla syabe kam ki bam yo tulap syu ya ban sakani ka jing haban siu ya ki jinglot jing sep kan kata hi sibun ya ki baduk bi jata kata ba pi iri tai jumut dalam jing inde habakut rai ka ka joki ngi boram ba ya rai ka joki bad habakidon ban ya ki te ngiru ngi don la sinda joki ban ai mun sim la ka ki